Bakani ka school umrang numpa kadon pori boy kadon tani umdan kebejangan umdan 10 kilometer. Bat las dangi kani ka school house nam ar jarlai mentak la yait kumba pras nam kenti. Bat kadon kumba life hon rengut bla pas matrik na kani ka school. Mental snam jung na ar jar foi kadon kan rengut ba apiar mentak dang tho exam. Ingkermen ba maki kinjob ya kata ka thong ka ba maki idon benunra ya kata ka burom jongka school bat penjur ka dong thani borok away te hakan school ni idon ka enrollment bachis pak na pesan number na du class nursery du class 10 bat ya kan school long lapek lakmi lingba na ka lum snai parish umdan haran kat gajinya terlang bat ka sinong bat kani ka school kadon live section ka section ban kong ngade ka LP section kani ka LP section kala iyo ka jinyarap bat kani ka UP section kala iyo jinyarap bat kadon ru kani ka secondary section ka bala sedang how jong snam ar hajar khalai han rai ka school hoy kala iya chaprang chakmat lemba lag jinyarap ban subtulop lingba yakin hikai lingba na ki no wemele bron burom jungi ba merobon siam ba haju ko por upar express jungi fadar petars imli kumta na kaliang jung asnong ngid gebron hagan ga dong berkatan jungi ngidon ka hop pan aga jung sungu yakin nung jarap nak benda ka school berunjur kan ga dong than ga jungi ka umrang nongba secondary school kabadon sekithany umdan hariboh district kalapan long ya ka jing ai jing hikai ya ki khna school hak bai day bat ka jing wan lengshop jong ki bor mariang ka ba kentup kum ka jing khnyu jumai ka jing pluding bat kiwe day ya ki khna school jong ka umrang nongba secondary school kani kalong kumshi benta ban penkhre ya ki jing e ki ba wan ja bat ki ba wan lengshop langba ki bor jong ka mariang hakane ka jing ai jing hikai lawan ban ai jing hikai daka kunhun civil defense ka police department lembat ka fire service nongpo riboh district nakaliang jong headmaster ka umrang nongba secondary school uba abis tokan timung ulapan pau ya ka jing kemen baka school hanong kendong kayo ya ki bakum kini ki jingnang jingtip lengba kini ki jing hikai ula benrap ru daka boong ba kini ki jing hikai kila don lupa hapo ki kot police school henry kim juyo olat ban persyang daka belek ya ka praktikal nakaliang jungi ngidon ka jing mento bakraw namar ko malak kran mene ba gane habade ban ka rescue kadon ha gajing pule ha ki kot kadon gajing batai harangi supule betang ha theory harek praktikal cisen ru 4 le ho gajing sang imut pelonggum ngene ka gajing kai jong ni usna meladat harin jong usna arjar arpel harin nakadau jong ka jing lengshop no jong ne ka kram covid 19 tegum tangan yo lat syo bat mentah ru ni berperking har kum kendon bala penbut na sarkar tini ni peloi kane bat ni ka jing mentoy om ditang ni kena school rewat mengi kenu hikairu ni pule tang teori ni mio ya praktikal tementa teori haju por praktikal la ilur da kalau jong khmat tini ru isuk ni hikai kena wa makir la I mo hai ka jingle ya mudril UI yang kata ka ka ba hagnor kom kha ban le hagnor kom ba ki haban yada ya kata ka kemensem bekordor ke cungki kan ke program ke dekawene ke program ka ba mi ai ka awareness banyada naka jing plu ding lane banyada naka any type of disaster mo kabawala banwan ja hapo kasno katha jungi tingi hikai ki kumno banyarap iwe kumno ban I first aid kumno ban ya rescue ekte bri basakut haki collapse building kina school hi kide ngikhen ba kide ki nongra khobor naka benta ban penpoi ke khobor se kisno ki thau jungki deng pa ki kina school lada kiyo jing kai kina kamso ki ale kai lane lada kila poise ying lese kin mau ya kan ka jing kai jungi ki don ba minsal ne don ba ayu kin ya persyang ban le ya kata jing kai bang kiyo nang ne kumbai kai mengi te kini kibri ki baheru kin sa persang ban bud din kan kumno pio jing kai nang no pio te ka khobor ka poi ya ki bri barang ba ro dang ba ki kina school kwa ban ong dang ba kini ki program kolong ba baro hi
ngide man long ki bala alat lane ki bala penkre ban ya tengku bat ka no kana ko disaster oi la dangim la ban yarap khambun ru kat tang ban yarap ba ban yo pelai im na kana no ka jingja ka susi ma deng ba kini jing kai berit te ki pai ba ki de ban sim ya kane ka jing kai ba ki de ban nang ban pelai iwe ya iwe kat tai